ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Seng Tulba Eastern Zone Ribhoy, ha ka arpulai terik unopra arcar arpau, kala penlong ye ka jingle ekmen Christmas, bat ki temen ki kro, ha ki artali ki jaka, kata ha ka snong bhoy rembong, bat ha ka snong lom siap, bat ha ka ni ka sngi, ka seng kala ais ngob haru shikine ki temen ki kro, da ki jing ais ngob ha ka bala sakhilang ru da UMLA jong ko Umroy constituency uba George B Lingdo, u Presiden Keseng Tulba uba Samuel Kurba, u Advisor Jong Keseng uba Mardondor Shadap, bat u Working President uba Isen A Hing. U temen basan J Rempey, u baladap shispa asnem karta ha ubnai kelalengkot, u balawan sakhilang hagani ke jingle kemen, u laot yo cake Christmas bat u MLA, ha kabala sakhilang ru do u temen basan Branson Mautho. Ipun pau Yesu epi yung kikol samla, Bagani ka man sin mo jang pi ay kan yai ne ang kaseng elong shitali papin pet lam bagri bagan jai bendre ko jangi kanum e sadin ya kilong ing sen ke badang don kam he jangi rap ka babon bon ba kilong ing sen ke batuk bon ba kilong ing sen ke bamat e jing tunju jong jing em ngai ngi kan man ba abangi e kan ka man sin happy kum ki khun samla pidon kita ka thong ban yarap e ki long kami pidon kita katong banyarap ikilong kupa ki basadin pidon kali thong ban isne lam ki teman ki kro ai ba kan man sim kadang ine mat pa nang ba jong pi penang pen sirem dam ya ki dong ki thai ki jongi ha kan ka eastern zone ki jongi ha kan ki eastern boy hi brokowi to blade tan kra nong kul khu ka seng ki jong pi nong kat bat pi ha ga por riak chi teng sen ya Shlong Bethlehem Judea Emmanuel laka Kasahib neng kala pernai lem bat angel barwai kaburam haki bajrong kam ya uki ai neng bat All the way.